Shubor nakaslem jong udongsan hima. Ko All India Movement mendakasi ke khandai terik unai lar arhajar arpulai. Kala penong daga peaceful demonstration ban persya ya ke jinglet don bor ke sarkar India bat kham tam bandawa ba ke World Health Organization kade ban mi no negeri India. Kani ke peaceful demonstration latip kom ke Quit India Movement ha ke bah ke jingkran no chairman ketika kenhun uba ban syai mar penyang ulong ba ke jing penong ini ke program daga Quit India Movement kade kom shibenta banyo ya ke jinglat luoj Barula ay nuksaru ya Mahatma Gandhi bade kupa kari India kumno layele ya jinglat luoj ya kari na ka jing sanchar ki phareng sho lo ong ru ba ka jingwan u Bill Gates ubade uwe na ki spa ka perthai ubala don ru ya jing thmu ban thi ya ka WHO kade ko we ka jing thmu ban pinjot ya kari India na ka lang kani ka kunhun kala therting e ru ya ka sarkar ka bathmu ban pinbor ya ki briu ban pinrung adhar ha ka ba ka kunhun kala penpau ba ka jing don ya ka adhar kade tang ya ki briu ki badan kam let shabar kari am ya ki briu ban yo ya ki scheme bapher Uba ban syai ulo ong ru bahadu arlak tam gibriu ki laklat hadien bigla dap ban ai ketika jingyada naga klam covid khat khandai bat don ru gibriu bala syuyok pang bat klat no sendet hadien ketika bat kumta ke WHO ke ban mi no na India na mario kan thiet ya kari bat nginlong kimrau ki ban syong hari India ban penkindet benreu pade ya ki bala yo thia ban khithia pat sajisen namar ba nyimdei ban yo thia namar andalawan ka umsaw andala poi ka umsaw harandang nginam la asyu ban ksai dede ya takadaw kat wa ka por kadang don kat ba ka sngi kadang don tongin kindet benreu pat ngin kindet thia ngin kala dem naka banta ba kumno bangin yengele ya kata ka hok ka jingai lot ka jungi kum kita ki paiba ki ba don ya kata ka nongrem ka bangin don ya kata ka hok long breu man breu ka jungi ya ka bangim dei ban sa yuroi ngim dei ban sya petpo lane ban sya ban ben hangno bangin yang ban yada lada gimla ban yada kamot ngilakot na sisin kasngi Anda habang ipai hakeleng saudong ke badan hapok hari India bro kawai adok ini singi ke bamenta ngisgausi sikat de bangin pentip syapi ngisgausi sikat de bangin pentip syapi namar balai la ong shushu lembaga sarkar India bro kawai menta ba ko ki pai ba menta pinam yo shu ya ke jengerap na ke sarkar India la ni komjo na ki sarkar jela beper la la pim dan yo adhar wei ni adhar ngangam dei bami na po Meghalaya bangan le po songslong po Delhi nga em po Meghalaya ngadon po Meghalaya ngan em po Meghalaya bangan ya bro po Meghalaya kata ka dei ke pro khoi ka bangi haban kan ne ka por ladang ipun kin mau ya ka jingkran jong usa ka mingwan ambon Upade minister in charge jong ka sarkar jilla ka jongi ha ka arthritis jong prai jong nes nemba menta lade tong lupa ba Aadhaar it's not mandatory ha po ka jilla Meghalaya ka jongi Hendai paling isap penbor hadukat kini kiski ki bamenta ka tauba ka bakongsan ka long banapring jong pi bat jonga om don ki bami ban yeng ban yada ngimi tang ki pri ki basong ba ngako ban yeng election na la syamslam ngan mi menta ban pentok ba ladi tang kata lakut na hak bakado jayo long mrau mangahi bat mapi Kacing kiudor jadi marban ki mardiah po yaudor na pilay. Log mramano mangaban mapingim banteng organization ka World Health Organization ka omenta pangil snana mangi gidawai pangindi mangi lagi cimpang gede ki ai ande kinde gidawai panitai ki cimpang gede gidawai ban penyap reu hapo kari India da ka baki yeng ban yata ya ka cingpon pa jong kari India da ka baki wandra ya ka depopulation country for the citizens kata kadai ke poro khai ka bang ide ban sau thu pai ba namar bangi mentaro hangni naka Awaken India movement ngi haban crunchy sendon yau Bill Gates ban bena chi sendon na por India Bill Gates quit India kata kadai ke poro khai ka bangi crunchy la na hipek kat kom kini ki bana ki poster ki bangila dapan penmi hangni ka singi ka mamenta keleng ki kentin ka bangila bo hangni ladang ipai kat kom kini ka standing ka bangi dan menta what to discuss topics on this day for the Quit India Movement Day. Hamne kadan what quit India? Who quit India? The World Health Organization quit India. Bill Gates quit India. No World Health Organization pandemic treaty for India. Health and education is a state subject for each and every state in India.
Kita gede ki berokoi ki bangi haban kenro, naman ngi haban danro, ya kata ka kentin ka bangyong restriction ham life. Restriction ham life kata ka mon ngi haban long ki beri ki bahusiar, ya ka cingem ka bama. Kita wai ki ban sna mentaya ka baka Indian Council of Medical Research, hasyabakan shim. Hasyaban shim kita wai bakan poi sa ka met jungi ki breu, ka Indian Council of Medical Research kan haban approve. Ka British rules, kadai ka rules, ya ka balawan ban penlang yang ki nong India kom ki merat klau, ane kom kita ki merau ki ba em hapo kari India. Dara pincupai nuksana, tangkum kani ka military tank firing. Ka military tank firing ka bukan hang ni hapo State Central Library ni po campus. Kadai ka way, ya ka balabo mati. Bakum ki nong India, lane kum kari India, kapala yeng banya kun persya, dakat ma ya ka sokar pareng, ha kita ki spas nem ki balik no shakman. India, ka sokar jelane ka sokar India bro kuai ka orang kita ki merau ki ba apa kari India, ngin pendal kami ki ka pamon, ngin peniap ki ka pamon, ban ngin nyon ki rukan pamon, lana kimla ki mi na po India. Hatong kita ki merau. Kaya kecimon pan ngin rakhe ya ka Independence Day la ngim sotho igine ke porokhoy. Haswa jong ka Independence Day. Haswa jong ka Independence Day ngide ba sotho sai ba kom ki paj ba nong song stong ki ba em he po ka ri India bro ka way. Tong in long ki bre ki ba husiar, ngin long ki bre ki ba shampang, ngin long ro ki bre ki ba em ka jingmon ki ba husiar na ka banta i way ya i way pak bangin lam lenti lam bangin long lam ki bre ki ban pen em sa ka jenti sa ka lenti ka ba pa. Tam ha ka bre ba ka jai bre khasi ka jongi. Ka jai bre ka jongi ka de ong pa bangi dan kam ban vot ya gariti ka dosto. Iran kam ban vot ya gariti ka dosto jong ka jai bre ka jongi. Ndai gariti ka dosto jong ka jai bre jongi mentaro lastang ban capture no da ka sarkar jongi. Ka sarkar jongi ka mangin le kino ki program ha ka bre ba gariti ka dosto ro amlong show. Mana ki rangbash nang ki skim ki sadar ki ya galanti ha bre gariti ka dosto ro ka sarkar jongi ka abshwa. Ndai dan menta issue ba kan district council ha hukum ta. Ka district council ka dai ka way pat ka sarkar ka ba khlaindo ban pet ya gariti ka dostor ka badon ka jela ka jami ka menta nado ka sanchar ka khadar hado ka khayi ka pateng hado ka kamai ka ji hado na dang sadang bar khoi ka ban pet ka district council ka sarkar ka ban hadir ndai ka balingo ka long ba ka district council ka kantri ka mado ka kini singi ka menta ka daba ka ba kongsan ka long ba ka sarkar ka ngidai ban le mangi ya baro ka jibenta kata gani ka sarkar ka bangi em hudukat kini kisngi gumanta ada ngidai ki bri ka sngotro tongin sngotro kundiat namar balai ka bor ka bakongsan ka bor ka bakodor barakhoi talon hajlor isim preakti tangha pedang isim preakti jonga be jongpi bangin jit ya u ne ka brio ki ban lek ban song po assembly ban kran ya ka chike ka jonga ba ka jongpi amdai ban chong po surok lada kilalong MLA ro kim tim shopat ada kilalong MLA kim tim show ki song surok kiam I'm standing under the greatest political party power ki yang ala ka bor ba kraw ban pen kranya ka